to the press because you have given the wrong statement. Ka seng Congress ha ka jylla hynnin ka sngi ka la ther tyngeh ïa ki seng riewlum ba ki kyrshan ïa ka BJP da kaba kynnoh ba ki long kiba don kti halor ki jingthombor pyrshah ïa ki rit paid ha kylleng ka ri. Haba batai ïa ka jingthombor pyrshah ïa ki rit paid ha ka ri, u nongïalam rangbah ka seng Congress u Bah Ronnie V Lyngdoh u la ong ba ka NPP ka dei kaba kyrshan ïa ka sorkar NDA bad kiwei kiwei ki seng riewlum ki long ka bynta jong ka NEDA ba lam khmat da ka BJP bad kumta ki don kajuh ka jingkitkhlieh ha kine ki jingjia kiba jia ha kylleng ka ri. Haba pynrem jur halor ka jingthombor ïa ka ïingmane ha Chhattisgarh dang shen, u Bah Ronnie u la ong ba ka party ka la kyntu ïa u Myntri ka sorkar pdeng bad ka sorkar Chhattisgarh ban pynshitom ïa kiba don kti. New Year's photograph. We would like to express, we would like to condemn this act of vandalism, of atrocities against religious minorities. And we'd like to urge all the authorities concerned, right from the Government of India, Government of Chhattisgarh, to take strict action against the culprits and arrest them and punish them as per the law of the land. And we express our sympathy, we share our sorrow with the brethren in Chhattisgarh, Jabalpur, who had to face this atrocity, discrimination by the antisocial elements.